Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ha kajingi ki ka ba arsngi ka bala sedang henin kasngi ka khatsan trik unai leber arajar arpuwei bala penkut no menta kasngi ka khatn trik unai leber arajar arpuwei ka United Forum of Bank Unions Meghalaya Unit kala dawai ka sarkar India ba kadai banthat madan ya ka kerteng jong ki menrius pa ki bempat siu dap satya ya ka ram hadu menta menne ya ka bakile shim ne ki bang bapher ki badan hagari India namar ba ka sarkar hadu menta kam kwa satya ban penpa pa ba ya ka kerteng jongki kani ka jingdawa jong kani ka seng kinong tray bank ka balong ka satri ka bakedup ya barok ki kenhon jongki bank ki badan hagari India barok ka wei kalong hadin bakila penlong da ka jing ki ka ba ars ngi kenti kum ka jing persha ya ka jing temu jong ka sarkar India ban IT no ya ki artli ki bank ya ka ba an penya no da ka kenhon jong ki reusimen kani ka jing ki jong ki nong tray bank hagari India barok ka wei bat kentubru hagani ka jilla Meghalaya kalakta hadup kata-kata ye ki pat ba nong ken show pisa ki badon kam ban sei pisa naga benta ki jingdon kam ki bakerke Bên con sao đấy qua bên ông bà cái chuyện khi chuyện như này mini cái đây nằm bagi qua bên kala simet lagi bank serta belum mentai fintech kita ay kata jing sekri hok yu pat ba de tang mengi ki public sector bank dan ni bakot kita ki bank sarkar ki ba kapanya dak sarkar ini ki bank ki private bank fintech ngakapor ba kadon ketua demonetization fintech hang ni post bank jungi ni hai ki bank sector bank kita ki beri umum menuan ban kiliang bisa kalau fintech pa si private bank ni don ki private bank ni are likely ndai siki kim don balai nomor balai la dalai siki kim tre kim kwa ban serve pa ba komban si ong no dak pareng tik ni ka sarkar mudi ka la sulong bulldoze bait le kat bomon nami ba kadong majority ka ko tais ye ki bank boro khoi menta men ha last session baka shong ka session ka finance minister ka lapan bana ba atli ki bank can privatize but ko way ka insurance company but pin dapat benya ya kan ni ka jingle ju mudi kalong pro ruspa ka badai beteng tik nam tagi ruspa omdai no pai ba no pin dapat ko pai ba tam li sinong kandong ki ba play bank di tang ki public sector bank ki ba play si ponong kandong di mangi ki ba iram ki lada ya ka ram rep lada kare ya ka ram dukan bagi play dukan inu ki ram ki baret paria di mangi ba pe yo badok besuk haju ko poru ngim kat ya ki bahaya jungiru ki bon ki beruspa ki bon ki beron bangiru lefin pait ba ka sarkar ko na ban pendu ban pengkala privatize no ya kini ki bank sarkar dena jing donong lefin pait baling i donong ki baret paria ho ki don kita ki NPM gi hot ki ba sniu ki loan ki ba jong baduk besuk lefin pa pait hi kendau 4% kadai ka jong beruspa Nasi ong bay, bikwa ban penduk pendam nak gini private sector bank, day bagi donong, day balai bagi donong pat kaklam wat dekat daw, mereka daw ba konstan ba pen donong yang ni, day jing seniu jing kilon, bagi jing seniu jing kilon day jing respa sudah. Nama kini kiba pelit beria, kiba di dukan saya usahat, kanu gin sim, nailak, saulak, sipolak, ni right off gitu, day harju kopor, kesorkar ko ong bay gini ki lamba kisim ki baheru de ban right off ya ka bangi ngim la ban le bat ni dawa nakani sarkar badi ban penmi kerteng ye gitu bro khoi i ruspa i reu don spa ba ro khoi ki ba kham si ka ram cha ka bang ban penmi kerteng ki ba ro khoi
Kani di kemin di manjungi bat hadu menta ka sarkar kami ka khamkwa ban permi ka tengi ki. Ba suba menisnok ti lang bat ngi mensuthu balai nya ki menta kani ki menta kam dai jong kabang dai jong pai ba. Hoi ha ju ko por mangiru nya ki nomor balai ni suthu ba ka job security jungiru kolong at stake. Dai lara dai ke private sector bank la ni ke public sector bank ni ginong trai bank ni ha ban trai hi abangi thangan ni ko aja ni ha ban trai lara ha ban trai nur mesti ha ban mit ni trai kumbolong menta nur bawan ke ka sarkar bondi man kasni ni trai mit bai kamjudan kata ko ong minum yu ban implement ni scheme di sarkar dai tang ni sector bank om bi private banks private banks lanu ginong trai ban implement ye ki scheme juga sarkar tengah karpa di bahasa sisen subhaya don lang bangi warso ye sha lang bangi narangi don ki strike banang ni sekmat nare kani ga sarkar bekelut num sngap yangi ngindang don ki demonstration ngindang don ki jingi ki nang ni sekmat. Actually, yesterday we have done a very successful strike all over India. We had to go on strike because on 1st February this year in the budget session, the finance minister has suddenly declared that 2 of the public sector bank and 1 insurance company will be privatized, which is a bolt from the blue. Actually, in the public sector bank, mainly the money, the deposits, it comes from the general public, it comes from the farmers, it comes from the students, it comes from the salaried class, all downtrodden people, and public sector is giving a service to all the rural areas, all the successful implementation of the government's schemes like Jan Dhan Yojana, demonetization, Stand Up India, even recently the PM Swanidhi, which is being targeted to the hawkers and the people from the street to uplift their lifestyle and all. So once it is privatized, this will go to the few corporate. It will be because this will be purchased by the corporate, and this benefit which government is giving, it will not go to the general public. It will not go to the farmers. It will not go to the students. It will be only for the benefit of few corporates.